Hello bro. Nah, ai ke beli phi baro mo. Ngit phi adan padang kamnet ka babiang hi. Kene ka video ngan hikaya phi mo lada ka phuan jong phi kalak akapor le kai ka khi nem ka atobak kum to akapor ba pidang le kai mo. Gan phi hikaya phi kat kum ka jeng so thu changa. Klik hau ne setting. POM hang ne ki smooth ki standard ultra max mo pek ne ada ka phone jong phi ka lak palat mo ka dale kai ka khi palat kum tu pila ban ai ada ka smooth kan ka smooth kan kamduna kan lada pila kai kum tu lada kum tai kan smooth nama lada ai de kini standard ki ultra mo ka phone jong phi kan sa hit kloi la dapi ai de kini takadau kan sawan ra ka jing lak jong ka phun ka jing khi jong ka phun teng teng ka klut ro ka phun la da ngi le kai palat mo hang ni pila ban ai no da ka smooth kan nang ba ka phun jong phi kan kamduna kata ka jing lak jing hang jing khi ka phun ka por ba pile kai bat sa ka wei ka ba phi hab ban le yo ni o high res pila ban ai no high nang ba ka phun jong phi kan running smoothly kan run kan ya smooth mo tang ka to parlak nganget kan yarap hi kendiat ka jeng hang jong ka phone te nganget pin subscribe min kan channel like share subscribe mo